Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Kajingmi jong ka sangsan partai ka bathamai ka Voice of the People Party lane ka VVP kala suthi tha kaleng ka rikhasi jantie hakaba bunba ki pajba kila idbat kila syongshit ya ka VVP kabala penlong ki bakin perta ha upra kat sabalet kat sabawan bat kane ka jing ipra jong ki pajba kala penlong ki bakin syatru da ka jingroi jong upra kabala saphyang bha kaleng ka jala Meghalaya juru kane ka jingrai pra kala saphyang hakiwe ki jala jong ka ri indi bat hakeleng kiri ka perthai hakaba kila bunbha kibala yale real kibaya shat bat kibaya le reaction ya ka jingrai jong upra kane ka jingsong sit pra jong ki pajba khamtam hapo ri khasi janti kala pensepting bat pensir ya kinong yalam jong ki we ki sengsan perthai bayo un job suk upra haka MP bat ka MDC election kumta da ka jing septing bat jings ir bun kinong elam jong ki we ki sengsan perthai ki balak kren rumah bat kren klebe wat haka puar ba pile jalap election ru mentalami sa we unong sat anjong ka jela uba VGK kenta ban benya ka VVP lane ya ka parti pra haka ba ulaong hadu katno ka VVP kala ban thau perthai naka jingsong shit jong upat bhur kaba pensir ya uba VGK kenta kalong lada ka VVP kawan haka bor la syai la sisngi lane lada ka job haka MP election kan pendukno ya ka district council la ong su uba VGK kenta menta perlok nginya pet khendiet ya ka jingkren jong uba VGK kenta hato fisio kumno ya ka jingkren jong u ते हनी लाई का political party का थमाई का voice of the people ते कने का सेंग रू हडो कनो कला बन थाव पर थाई रू का बा ए बन बताई नमार का जंक्शन शेड जों की कतो कने की ब्रेव जो लने की पजबा कला ले से का सुलोंग ना कलोंग का knee-jerk reaction का बसु संक्षेप लुमार pajbor pimla ban kren kata usuklu songsit ben songsit jingroi ne songsit ka ideology rum tep denre ka jingsier ka jonga kalong ba lada ka VPP ka wan hakabor la sha la sisni dene ka job ya ka yu ya ka election MP ka ba ngaso wit men sim kalong ba ka jing thu ban pendo ya ka district council ya ka 6 schedule namar kadan ta ka jing kran ka to kan ni hamun shwa ba yo so ki kwa ka article 371 jong ka constitution of India ten re po Nagaland ni yo ka article 371 ka ba so phla ka lang ba ki restart na to ka jaka ki wan cha ka ni ga ri ka se jongi pan wa jing tep shu ya ka rukom trikam jong ka ki district council po Meghalaya but ki ko aban tip ba kumnu ka ni ka district council ka ne bat ka job